ai ngo yo blay baula ai hanga bat happy ya ka step bat ka sngi ka batmai but to ka jing ai you try ka jing eat ka jing bha ka jing snai you try kan bot na din jongi hagani ka sngi baro shi sngi ka jing ya pusan hagani ka step na ka ktinu blay ka dei balingi don kam yo mensim bakhoi mensim bakhoi re ublay balingi don kam yo mensim bakhoi ini petang artli ki ki badan jinga dei bakani ka jingkali bagata kalong ka banengkong ka Bible ka ong na ka kam apostol nong banengkong dekat bapra Jisu kreni ki senrang uang pinyo diang ya ka bon la wanu mensim bakhoi happy bat pinlong ki nong pla yang Jerusalem ha Judea Samaria bat hadu bakot jo ka perthai Jisu shwabon kiu no shebneng ula IT no ya ka kam jo ka jingyalap ula pha ya ki senran ban lecture ka perthai baro ban yalap gospel hagi benri baro Banda ka benta kata ka kam juga di syakri. Ki senran ki don kam ya ka bor mensim bakhoi. Ki don kam ya ka jing pen baptis mensim, ka jing pen dap mensim bakhoi, bad ka jing pen slek mensim bakhoi ya ka jing im jongki. Ba kata ka dei ka bor ka bari. Ba kata ka dei ka ka bagi senran ki don kam na ka benta ka jing syakri. Halor kata ka daw Jisu ong wat pat mi na Jerusalem. Tan dalapan kup ya pi da ka bor. Kumta kila lech Jerusalem haga kamera ka bahaning kila sya jingit kila duai shi posngi shi pomit ki ap ye ka jing pendap mensim bakhoi bad haga sngi Pentecost da shi shaw mensim bakhoi la wan haki la pendap ye ki la pen baptis ye ki la pendap ye ki da ka bo da pen sle ye ki bad kumta ye ka sngi kila mi shabar kila yalap ye ka gospel bad tang da ka wei ka sermon ka jong Petrus la hajar ki mensim kalau biang ban kata ban penkendo yaki bakin shime karai ban nget yu Jisu ban penbaptis ban penyeso syaka balang hak tagasngi ong ka ktinu blay ya ka bor jong ublay la pan pau daga jing treu mensim bakhoi ka batrei lengba ki apostol ki senran ka jong Jisu Christ ba komta ki leit na ka wei ka jaka syaka wei ka jaka kat syaba ki leit ka gospel la yalap ki kamba ki jia ki briu ki yo jing pen khia ki ksut kila mi no na kibriu ki yo jing pelat ki baknya ki bakriam ki bela jadu mentor kila thang no ye ki kot niam jongki ye ki kot le jadu mentor jongki baro ka gospel kala sopryang Israel ha Samaria bad higi jaka ki bapher hang ning yo i ka bor bad ga jing treu mensim bakhoi balingi don kam yo mensim bakhoi ni don kam yo mensim bakhoi na ka benta ga jing syakri ka bo blay la shania hanga bad happy bangin syakri yaki weipat bangin yalap ka gospel bangin penpreng ka gospel bangin pelai lo je kita ki bala set bandi bat ya kita ki baran hak jingdom ban wanra ka jing syai haki da ka bor je ka gospel rengkat ka jing trei ka jong mensim bakhoi jong blay ujisu ong ka ktin ublay hawa Jordan dalam mi na ka je ka jing penbaptis mensim bakhoi ola wan hau hakadur jong ka paro bat komta la pendap yu do mensim bakhoi mi nang ta mensim bakhoi ula yalam ya ban lech ka jing dua sya jing it sau posngi sau pomit bat hadin kata usdang ya ka ministry bat kumukhun jo briu udan kam yo mensim bakhoi ule iki kamba kumukhun jo briu bat uyalap ya ka hima ka jo blay mensim bakhoi ula dap hau mensim bakhoi ula trei ha ka jing im jong Jisu lengba Jisu ki kamba ki dakhala ki jia da ka bod ka jing trei mensim bakhoi lada yau Jisu don kaman pendap dau mensim bakhoi kan utam mangabat maphi na ka pentah ga jing syakri ngidon kam palat ya ka jing pensle ka bor ba ka jing dap mensim bakhoi ngidon kaman priang yo mensim bakhoi nang ta ka benta ka baat haga kam ki apostol ala nang ka benengkong hadu pasau habo mensim bakhoi ula wan haki shispa ar pongot ki senran ki jong Jisu ki banget yo try haga kamra bahadeng ka sngi Pentecost habo mensim bakhoi ula hab haki wei ka Bible ka ong la pen dap yaki daw mensim bakhoi ba la pau ki thli pa pai panat kum ka ding ba ki la kren haki wei pat ki thli bat ke jingkali kalong balay mensim bakhoi uwan hagi ni ki shispa ar pongot haga dur jong ka ding bat haga dur jong kal air kading kadai kadak chong ka jing sandur ka jing pen khoi no ia ka bom dei hab ki prang ka ksiar ki prang ha kading khanang ba kata ka basno ka ksiar
kabom day na kaksiar kan no bat kaksiar kan mi kan thaba kan tengshan bat kum ta on pau kaksiar ka bandela kum juru kal habakawan ka be no yo staj ka kan tai no yo staj bat ubasa nang ta ure ukhaw ngidon kami ka bor men sembakhoy na ka banta ban pen kala duri ka jing im jongi kisenran ki jong jisu hakapor ka bala kem yo try Petros ulen yo jisu kisenran baro kila petno na utry bat kila lechel ki jong ki kam ki jing tray jong ki kila ino ya ka ministry ka bau jisu la IT haki kila dap de jing shifting bat kim no chiu ban pen pau perthai yalati ban pen pau ban pen itu mangidai kinong but kinong jisu hadu kata ka jing sngo briu ka wan ka jing shifting ka jing telot kum ki briu ka trei ka jing im nyo ki jisu yo i ba ki ne ki briu la da kum ka ne ka jing long kin shakri ya ka kam jong u ya ka ministry kinam last ya kinam point sha na kata kada wang wat pat mi na Jerusalem tat dala pen kopi pi de ka bod na breng ka bomot tat dala pen dap ye pi la pen slek ye pi la pen kop ye pi la pen baptis ye pi do men simbakhoy bat ngiyo i onda habo men simbakhoy la ha ba ki ka don ka jing pen kala dor ye ki bak la bak ka jing shifting kala late no ka jing perkhat kumno ki briu kin ong kumno ki briu kin le ye ki paro kita ki la du no bat da ka jing shilur ki mi shabar claim shifting yo pai lang claim shifting yo pai hur claim shifting ye no ki kren ye ka jing sha ki lap ye ka jing sha la pandap ki de ka jing shilur bat ka jing im jong ki nadu kata ka por ka sedang ban kala bak la bak kani ka dei ka por ka jong men sim ba khu jong play ka batrei ha ka jing im jong priu ban pen kala ye ka jing im ka jong priu ban saindur ka jing im jong u na ka ta ka daw ka ktinu play ko om daw pa ye pom om da ka bor henry do man sim jonga ong utrai ngidon kam yo men sim ba khu na ka ban ta ka jing shakri ngidon kam ru yo men sim ba khu ha ka jing im jongi u ban pen kala dur yangi ban saindur yangi bada kata ki jing tray men sembakhoy ki jing telot barok kin hap no ki jing shifting barok kin hap no bad barok kita ki jing te jing ko ma ki jing im kin hap no kin kut no bad ki jing im jongi kan longkum ka ksiar ka balak ka pernai na ka benta utrai ki jing ngai kan scam ka jing shilur kan wan bad ngila ban shash tam nam ta utrai bad ngila ro ban long ki jing shai na ka benta utrai bad ngila ro ban long kan nuksa ka babha ki jing im jongi nam ta ki we ha pring ki jing penshoy ha pring ki jing trot ha pring ki jing men sembakhoy un pensyat bor bat un penla bangin im ki jing im ka job un penla bangin job ye ka pop ngin job ye setan ngin job ye ka pertai be ki jing penshoy bat kata ka di ki jing troy men sembakhoy na kata kadaw ngidon kam hadu kata kata ya ki jing pendap men sembakhoy na kata kadaw ka bible ko ang tulong pi ki belai yai pendap do men sembakhoy ai bangin don ki jing sliang ba ki jing terang ban yai pendap ingi do men sembakhoy jisu ong jaru basliang tu wan hanga but jaru bangai hanga ki wa ba im kenya tuit no na shapo ka do nur jong jisu kren ya kani shapang men simbakhoy ha ka ba kita ki bangai ha u kin priang yo men simbakhoy but men simbakhoy kum ka kan tuit ha ka do nur kan shlei na ka do nur but kan tuit cheki way ba ki way kin yo jing tingen kin yo jing im kin yo jing pentamai kin yo jing kerhu lengba men sembakhoy batray ha ka jing im jonga bat jongpi do ai bo try un pandap thmai yang ido men sembakhoy ne lam ido men sembakhoy bat ba ngin long ka jing kerhu ya ki bobon play un kerhu ha kerteng jisu amen